Gat nungak ben ban bet ya kadur jompi Gikmat ki palang mit bat sngi Pilong jingker men wat la hadun ni shai Dei ka ni ka dao ngam ku slai Men sim ka dap jing men shisha Pi wan shon sha pa jing im jog na Kum usem piling pun long Pi ai tha pa Ban ngai na pi da lei lei ngam kwa Ngai na pi da lei lei ngam kwa Pi long jing ker men ba pen tam ya men sin Ngai ngu yu lei Kan berulang deh. Wood ke? Yang lain tak? Wood. Teman saya serat. Hilang dum. Jingkieng Jri.